Yero itrai. Hallelujah. Para bangit beik. Ko kin men ki beik hau trai Jesus Christ. Ko ki khun ki ba suspa ki jong belai. Ki beik ki jong utrai Jesus Christ. Ka khubor ba utrai upen yo. Ka khubor ba belai bu aka donut jonga. Ia ka bangan yo aka ne ka por. Ban pen sngau ha pedeng jong pi. Ban sam ha pedeng jong pi. Ban ya thu ya pi ha ka ne ka por ka bakenta. Ban pen ken mau ya pi. Kumbo trai wang. Pi kinong pen ken mau. To wat shong thai. Wat ngap jar. Shisha ngiru de ka bakapun ko ngo yo trai. Ngin ngap jar. Ngin shong thai. Ban pen ken mau ye pi. Ki ba ika kitien jong trai. Ki ba ngai ki jong blai. Nga yo weri pi. To pediang ne ka khubor ha ka ne ka por. Bat to ya samlem. Chiki para marjan jong pi. Bat ki paralok para jor jong pi. Ya sherlem shaki. Bakan long ka jingker ku. Ye ka ba yo sngau. Bat ki ba shashkor. Ki khubor ke bakan jablai. Ki khubor ke bakan jaman sim. Ki khubor ke jong trai. Ki khubor jong ka ching pedam. Umen sim jong trai. Uken tu upen ki. Ban ong ha ka ne ka por ke bakan ta. Ye pi away po way paro. Ka ba bu ka khubor. Ka bangan keren. Ha pedeng jong pi. Tolong pi. Penlong yelade. Kiba terang. Bat kiba sliang. Yaka dut kiba semur. Kiba day. Kiba kenjam siap. Tolong pi kiba terang. Bat kiba sliang. Yaka dut kiba semur. Kiba day men siap. Ngayo weri pi. Ngakan tu ye pi. Ladadon ka ketien ka jong belai hajan jong pi. Ladon ka Bible. Hajan ka pidon. Shim ha ka ne ka por. To puli ka ne dekat. Ka bangan puli ha pedeng jong pi. Ba pin syam ka jingker ku. Ha ka ne ka ketien ka jong belai. Sngap. Ka bangan puli ha pedeng jong pi. Ka bentan ne ka ketien ka jong belai. Petros ke beningkong. Ar kalanong ka dekat. Kabaar. Kikintin ki jong belai. Kikintin jong belai. Kebakaran nengkong yanga. Kebakaran nengkong ika jingim jonga. Kebakaran nengkong yanga ba pulih hakane ka por pedeng jong pi. Bat kanero. Ka keren ye pi. Kiba pediang. Kiba yok sngau. Kiba syashkor. Hakane ka por. Kabakenta. Tungin pediang ik ini ka ketien jong belai. Tungin ai jaka kena dekat. Kena ka dekat ka ketien jong belai. Ngin ai jaka ka. Ngin ken shew ru ya ka. Ha kita ki pla ke bekan jaman sim. Ki jonga lane ki jong pi. Sngap ngan puli. Ha pedeng jong pi. Kum ki khenlung. Badang kha. Topin. Kwa hir. Ya ka basmor. Kadut. Kabadai mensiam. Kenang bapin yo san. Daka. Syaka jing pedam. Ko kilong kepa. Bat kilong kemi. Ki kun samla. Kan tay bat shen rang. Ki hap ki baret. Nga ongi pi hakan ka por kabakanta. Penlong ka donut jong pi. Penlong ka mensim jong pi. Penlong ka jing em jong pi. Penlong ki jing mot jong pi. Kiba terang. Bat kiba sliang shisha. Ia kata ka dut kiba kenjaman siam. Ia ki dut kiba kenjaman siam. Penlong ialah di. Kum ki kunlung. Kum u kunlung. Uba dangka. Uba sliang ia ka dut. Uba terang ia ka dut. Ubat ngan ye ki dut
Hallelujah. Nga ong ye pi. Penlong ka do nut jong pi. Penlong ka mensim jong pi. Penlong ka GM jong pi. Penlong ka jingmut jong pi. Ban terang. Ban seliang. Ban tengan. Ban ngau don kam. Ban penlong yila de uki breu naka breu naki breu. Uba don kam. Uba ngau don kam. Uba tengan udon kam. Uba seliang udon kam. Uba tengan uba seliang. Uba terang udon kam. Penlong yila de. Ban terang ban seliang. Ban tengan. Jadi ki dud. Kaba semur. Ka dud. Kaba kanja belai. Kaba kanja beneng. Kaba kanja mensia. Nga ong pihak ni kapo. Tolong pi kiba terang. Bat kiba seliang ya oblai. Pi terang na em sisya ya oblai. Pi seliang na em sisya ya oblai. Pi tengan na em sisya ya oblai. Pi don kam na em sisya ya oblai. Lala sisya pi don kam ya oblai. Lalu pi sengau don kam haka jing em jong pi ya Jisu. Lalu pi sengau tengan, pi sengau terang, pi sengau seliang, pi don kam ya Jisu. Lalu pi don kam sisya ya Jisu. Penlong yela di kum ukun lo. Banwani ki jahat ki jong try. Deka donot ke ba terang. Deka mensim ke ba seliang. Deka jing em ke ba tengan. Deka ba sengau don kam. Ang try. Nga terang ya me. Try. Nga seliang ya me. Try. Nga don kam ya me ka GM jonga. Nga don kam ya me ka GM jonga. One try Jisu. Haka do nod ka jonga. Nga ong ya fi. Haka ne ka pot ka bakanta. Ai ba ka ne ka GM jong pi. Ka jing em ka jongi. Ka bakan omlong ka batli ka basuda. Klem na don. Kini ki dud ka bakan jaman se. Dud ka basmor. Ka bakan jablay. Ka bakan jabaneng. Klem u Jisu. Ka jing em kalong ka batli ka basuda. Wat penlek no ay. Ka jing em kalajong. Tolong piki batrang. Bat ki bas liang shisha. Ya oblay ka GM jong fi. A oblay. Melong blay jong nga. Nga wat ya me. Nga trang ya me. Nga sliang ya me. Nga don kam ya me. Ano Jisu. Un yo e GM jong fi. Pi shem yo Jisu. Pi yo e Jisu. Pin man. Kim pin maat yo try Jisu ka GM jong pi. Hallelujah. Pin syam ika jing jas liang. Pin syam ika jing bang. Pin syam ika jing tiang. Pin syam ika jing hun. Pin syam ika jing kemen. Pin syam ika jing sup. Haka GM ka jong fi. Pin yo maat ika jing kerko ki babun haka GM jong fi. Hallelujah. Tolong pi. Kiba terang. Bat kiba seliang. Yau mensih berkoi. Hallelujah. Kaya ke bangidon. Kaya ke jing tray jong mensih berkoi. Kapor ke bangidon. Kapor ke jing tray jong mensih berkoi. Kisngi ke bangidon. Kisngi ke jing tray jong ke revival. Ke jing tray jong ke ding ke jong mensih berkoi. Ke jing tray jong ke bor ke ding jong ke revival. Jisu. Shua ban let kiu sha baneng. Uong ya ngau bangai. Uong ya pi ki bangai. To pediang yu mensim koi. Ai bangin long. Dongin long. Kiba terang bat kiba seliang. Yu mensim koi. Duai na geceka ba pidan.
Duai nak jaga ke bapidan. Duai nak jaga pisngap ini ke kubur ke jong trai. Ong men sim khoi nga trang ya me. Nga sliang ya me. Wan men sim khoi nga pediang ya me. Haga do anu jonga. Wan kta ya nga trang shisha ya me. Nga sliang shisha ya me. Wan kta igi do anu jonga. Wan kta igi men sim jonga. Wan kta igi jing em jonga ko men sim khoi. Kta ai nga de ding ka jong me. Kta ai nga de bor ka jong me. Kta ai nga lang ba ka jing trai ka jong me ka jing em jonga men sim khoi. Pi trang pi sliang pin syam ka jing jak sliang. Uji syukran na ka gospel jang uyonis tonginya pulih. Henyau kalanong kada khat ka balai pi nyau. Jar ubah sliang ubah tengan banyo di iki ka ka batiang ka babang ka baim un syam yaka da ka ba unwan hau jisu un yo di un yo pediang un yo mat ka jang ka jing em ka babam jekon ya ka ba un sliang shu lano haleluya Jesus Christ utrai bang yo men sim bakoi hakis ngi ki bakat pin yo mat pin yo pediang ikita ki jing trai ke jo men sim bakoi bat iki jing ai ke jo men sim bakoi ka ding jang ka revival hallelujah ya ro you try penlong ya ladi ki bat truang bat ki bat sliang ki bat tengan ki bat dan kam you men sim bakoi hallelujah tongin long kita ki long kpa bat ki long kemi ki khon samla contation rang ki hap ki baret ki bat trang ki bat sliang ki bat tengan ki dut ki bat kanjam sim kop u khon long u dan kam ikan dut bandi ban bam u sngo bang sngo tiang sngo hun sngo tengan sngo ja thai sngo ja sliang hakan du ni bade katakan dut kabakan jaman sim how Jesus Christ lang bau men sim khoi lang ba ga jing trai ka jong belai tongin long ki ba terang bat ki ba sliang shisha nga ong ipi lalapi terang nadu ka do anon lalapi terang nadu ka men sim lalapi terang shisha da ga bu ka thong ban job ika pop ban job ika basnew ban job ika jing pen shoy ba bunja usim jang jing dum ban job ika jing thala ka perthai ban job ika jing ijli ka perthai lada pi bu kata ka mensim ka batrang lada pi bu kata ka donut ka batrang lada pi du lada bu syak kata ka jing em jang pi bu thong ka pi trang pi sliang ka long ba pin job ikine baro pin syam pin yok pediang pin yok tiang haleluya klam da artatin bat klam bab pin yok pediang para bangai be penlong yela de kibat terang bat kibat sliang ban yok mat ban yok pediang ye ka jing pen em ye ka jing pen em ka jong trai penlong yela de kibat terang bat kibat sliang ye ka jing pen em penlong yela de kibat terang bat kibat sliang ban yok im ban don haga jing em ke babam jikon pi terang ne em pi sliang ne em shisha ban yo im haga hima ke jong trai haga hima ke jong belai pi kwa ne man poi ke hima utrai pi
Pi kuat ni banduan ni ke himau trai. Pi kuat ni ban ima ke himau trai. Pi kuat ni ban poy kata ke buram ke jong trai. Pi kuat ni ban yok pong kata ke pensengat kesia. Ke jong trai. Ika baun ai kata ke belancap. Nga om pila de pi kuat. Bu ka thong ka do nut jong pi. Bu ka wei ka jing terang bat ka jing sliang ka jing tengan ong ngadan kam. Bat ngada kuat dik-dik. Ngada kuat hir-hir. Ngada seliang. Ban poi shisha. Ban poi ke himau trai. Ban poi haga taga jing embam jikon. Lade pitangan. Ubelai unom no ifi. Lade pi seliang. Utrai unom no ifi. Lade pi terang shisha. Ubelai unom no ifi. Da lei. Jisu ang suk kita kibat tengan. Kinyo mat. Suk kita kibat terang. Kinyo mat. Suk kita kibat seliang. Kin syam ye kajingjak seliang. Ubat tengan. Unomla ban yaisha hakajing tengan. Uya khun teng ban ya be. Ban yo bam. Ban penkedang. Ubat terang. Unom hun ban sakut. Tang haka jing terang. Uya khun teng ban ya be. Ban penpoi. Haka ta. Kaban yo. Kata ka jing temu. Kata ka jing terang. Ubat seliang. Unom hun. Unom sa. Tang haka ta. Ka jing seliang. Lani yang sa. Haka jing seliang. Ubat seliang. Uwat. Ubat seliang. Hadu na syam. Kata ka jing jak seliang. Kum ukairan. Ubat terang ya kawa ka ka baem. Andalo yo bandi. Usyam kajing jak seliang. Haleluya. Na ong ifi. Tolong pi. Kibas ngau bang. Bat kibas ngau tiang. Ban syak skor. Ya keketien jong belai. Tolong pi kibas ngau bang. Kibas ngau tiang. Ban puli keketien jong belai. Penyok ke doknot. Penyok ke mensim. Penlong ke jing em jang pi. Kibas ngau bang. Kibas ngau tiang. Ban puli keketien ke ba em. Keketien ke badan bor. Keketien ke ba kentang. Keketien ke ba kot ke jong ubelai. Ai bene keketien ke jong belai. Pinda bam ye kada kata kajing ngau bang. Bam ni kada kata kebas ngau tiang. Na ong ipi. Penlong yiladi. Kibat terang. Bat kibat seliang. Ye keketien ke jong belai. Haleluya. Ya roh utrai. Lari penlong yiladi. Shisha. Pi terang ban pulih ke jong belai. Pi seliang ban pulih ke jong trai. Hau pi pulih de kajing terang. Haba pi pulih de kata kajing tengan, de kata kajing seliang, de kata kajing terang. Ika ketien ke jong belayang. Pin syam ni kajing koridor ke ketien jong trai. Pin syam ni kata kajing bang ke ketien jong belai. Pin syam ni kata kajing tiang ke ketien ke jong trai Jesus Christ. Haleluya. Bakalong sisyakum katakan dut. Katakan dut ke besmor. Kawan rak eka jing sok. Kawan rak eka jing kemen. Kawan rak eka jing tengan. Kawan rak eka jing jak seliang. Kawan rak ia kata ka jing sengau tengan. Haka jing em dan haka mensim. Bun ki beriu. Ki wat jing sok. Ka ong ipi. Lalu pi kuat ban yo jing sok. Pulih ke ketien jong belai. On pila pulih ketien jong trai. Pin syam nga jing sok. Balai nga ong fikum ta. Nga syam yala di. Bat nga mat yala di. Haba nga pulih ketien jong belai. Haba nga pulih ketien jong trai. Nga syam nga jing sok. Nga syam nga jing kemen. Nga syam nga jing hun.
Habaka ketien jo belai ka keren yang ngek I kata ka jing keren ka ketien jo belai. Syangya kata ka jing keren ka ketien ka jong try. Kawan ka jing em jeng ka jing sok. Kawan ka jing em jeng kata ka jing tengan. Kawan ka jing em ka jong kata ka jing kemen. Pi. Te para banget bi. Ka ketien jo belai ka dona pi. Ka ketien jo try ka dona pi. Puli ya ka penlong iladi kiba terang bat kiba seliang. Sengap kena ke kubur bau try ai. Sengap kena kubur bau try Jesus Christ. Upen ki ika donut ke mensim juga. Ban pensengau ha pedeng jongpi. Ban sama pedeng jongpi. Ban yatu ha pedeng jongpi. Ban penken mau ifi ha kena ke por. Ke bakanta long bala keloi. Ban syak skor. Ban yok sengau. Ban pediang ikini kan long jingker ko ifi. Pin yok mat jingker ko. Pin syam ke jingker ko. Pin yok diang ke jingker ko. Ki jingker ko na utrai Jesus Christ. Na ublay pin syam. Penlong yeladi. Kum ukun long ubadangka. Ba pinda kwa. Da kata ka jingkwa ka donut jongpi. Da kata ka jingkwa ka mensim jongpi. Da kata ka jingkwa daladi naladi. Hir. Ban yo mat. Dia kata ka dud. Kebesemur. Kebakan jaman siap. Kuat daladi, naladi, terang naladi. Daladi. Badlong kiba seliang, kiba tengan. Ban yo mat. Ban yo bam, ban yo dik. Ban syam, dia katakan dud. Kebakan jabalai, kebakan jabening, kebakan jaman siap. Haka jingem ka jongfi. Pinyo mat. Anda pilih mat kena kedut ke bahkan zaman saya. Ki beriu ke direct ke dong ifi. Pila bi. Pipin jubab syaki. Kam syambit na mentaka jing beriu jongfi. Ngabi dia kata ke bangalaman. Ke babang ke bakordor. Ke remdor. Omdan ubala bantit eka. Handrenga shuyo shu ai utrai jisu. Ia ka jing em jonga jongpi. Na ong ipi ki be i utrai. Hakmat jong ke pertai kin kelalong ke pertai kin yo iki kilong ki ba bi. Namar kilong ki ba start. Haka hima utrai. Kilong kita ki breu ki ba kraw haka hima utrai. Bat kilong nakana ke pertai hakmat ke pertai kilong ki ba ritam. Kilong kiba poktam. Haka hima utrai. Kilong kiba kraw. Kilong ki officer ke jong try. Kita kidei kikun ki jong play. Hallelujah. Petrus suam. John da pila yo mat. Utrai. Ulang besbon. Utrai. Ulang ubabah. Tang kiba mat. Kin tiap. Tang kibamat kin syam. Tang kibamat kin sengau tu tikna. Tang kita kibamat shisha. John dipin lamat shisha. Namare ke bangi mat. Ni syam dangi bat ngan batai si pida tu tulit beriu jengi. Gimla ban batai. Kata jing mayan, kata jing sengau bang, kata jing sengau tiang, kata jing sengau tengen. Haleluya. Bad utrai, kajing em bad utrai, kabakamen shisha. Kajing em bad utrai, kajing tengen shisha. Kajing em bad utrai, kajing sok shisha. Kajing em bad utrai. Haleluya. Kabakordor shisha. Kena ke kubur ne kapor. Kawan rak man persiaw pedeng jumpi. Ublen ker kui fi. Ublen ker kui ngi. Ngin say kendo. Hawai pat kapor. Kena kapor ngong fi. Ngan duai mta jumpi ki masngap. Bat ki masyak skor kena ke kubor. Baga ke kubor kan lang ka jing ker kui fi. Toi pendam jing duai. Toi bu jing duai. Nam mta jumpi.
tuni duai try Jisu ngeduai kilong kpa kilong kemi ki khun samla kan tebat shan rang ki hap ki bariat ki basya skor ki bayok sngau ini ka khobor ka jong me ya rab iki isnai ki sngau snai iki le isnai lam iki abla ya rab lam iki bakin long ki bariat ki batrang bat ki basliang shisha ka dot ka basmor ka jong me ka dot ka badai biang ka dot ka bakanja mensem ka dot ka bakanja blai ka dot ka bakanja beneng ka dot ablai na ka banja ka bakanja mensem ya rab yo way pu way isna yo way pu way jong nei kanta pendap ingin dengan ka dot ka bakanja blai jong me ka jing em jong way pu way bayok sngau na ka por bakin om long ka batli ka basuda ai ba ka jing em jong ki me yok karhai ban syong me yai lai lui ja pedeng jong ki men sim khoi men kta ki to anot ki men sim ke jing em jing mot jong ki men dap karhai ke jing em jong ki men sin shar ki men yalam ki pen shait bor ki priang ka borom semeng ai kerteng Jisu amen yero utrai ublen ker khui pi ki batrang ublen ker khui pi ki basliang ublen ang yalami pi nakapor sikapor ublen ang yalami ngi nakapor sikapor along ikubor ibalingkot lingkot ro nganget ngiyok mat jingker khu pi syap ke jingker khu yen sei kendo awai pat kapor nam ta kaburam jok trai amen